Kacing ya thok lupa jong u Isaya shapang kacing sha shitom u Jisu. Kacing ya thok lupa jong u Isaya shapang u Jisu kum u shakri jong u Yahweh. Ubala sha ban ben sha ben mong bat kum u kun lang brot bayalam ban sho do shem ang yala kashintur haba sha ben rem bat sha bishar bat ubala yap ban penim yangi na kipop jongi. Kani kacing ya thok lupa u Isaya shapang kacing sha shitom jing sha ban ben bat jing yap u Jisu la khen antat pala ya thok lupa la kumno kumba hinyo spa snam shwa kacing wan long briu u Jisu sha kaperthai. Yaki kintin jong kanye kacing ya thok lupa nisham naga kitab u Isaya nong ya thok lupa naga linnong basan puar dekot bakat lai haduk ka dekot bakat ar jong ka linnong basan pulai. Ya kanye kacing ya thok lupa laju pule barabor haman kacing le nyam jong kasngi thok ding bakhui do mangiru minta ngin sha skor yakini ki kintin jing ya thok lupa jong u Isaya shapang u Jisu. Kacing pule naga kitab jong u Isaya nong ya thok lupa le nong kabasan puar dekot bakat lai haduk ka dekot bakat ar jong kalenong basan pulai. Hakwi ushakwi jonga un saman baha on sa ai nam ya u bat on sa kintiu ya u shajrong choi kumba ki pai belin kila dumbut ya ka jingsniu dur jong u ba ishu kum ubriu bat ba ka durmet jong u kam de shu kum parabriu kumta ki chai ben riu kin sa sngo kindit wat kis im kin lait kren shu hakmat jong u anda ki yo I ya kata ka ba pat chu ya thu ya ki anda ki sngo thu ya kata ka ba kim pat chu ya sngo manu bala ban nget ya kat ka ba ngila yo sngo hanu la pen pau ya ka borba utrai ula ke la san hakmat ublei kum useilung la kumbasei na uthet ubaha ka daur khyang laha ka sneu briu khlam man ei ban pin yap nya yangi khlam I shong kun ei bangin bir nya pet ya u ki briu kila I ben bat kila kentaj ubriu ki ching sngo si balaban kya da ka ching chingcha namar ki briu kim kwa pet shu baki I ben ya u ngiru nim khen briu shu ya u pen ban ma u ulakit ya ki ching chinchar chongi bat ulaba ya ki ching pang chongi la kataru la tharai ba ublei ula sempat bat ula pinshitom ya u kumta usa korde thausi la pin mong ya u namar ki jingle palat chongi la pin chingam snam ya u namar ki kam bam man chongi da ki chingsha sempat chong u yangi la pin sup da ki chin mong chong u yangi la pin khia ni baro ni la ya sakma kum kilang brot ni la phai shala kalenti lenti bat u Yahweh ula kinton halor chong u da ki pap chongi baro ya u la le so sat palapin kordit hinrei shem ang yala kashintur kum ikun lang brot bayalam ban shodok kum ka lang brot ka basngap char haba khaps nyu yaka uniru shem ang yala kashintur kila ring chubor ya u sha kaching bishar bat shapang kaching im chung u ai baya perkhat lem
ya u la oddo na kari chong ki ba im pat la tangon yap na mar ki pap chong ki pa chonga gila tap ya u bat ki riu sniu ringkat bat ki riu dekat haba ulayap la shem la chu le dekat i bat cukren syukur da kasintur chong u penban kalong kamon utrai ba an penmong ya u te la penchencar ya u ba ula terwa ya la de kum ucin kinya sajpap sayo i ya la ki khun ki siu ha ka ching im ka bachlan te kumta sapen dap bha ya ka ba utrai ulaman sayo i ya usok ka ching kordet ka min sem jong u bat sas ngau hun da ka ching sha shitom jong u ushakri bahok jonga sapin ksan ya ki babun sakit ru ya ki pap jongki te kumta nan sa ai binta ya u bat ki bakra bat saya sam ya ka bai clear white bat ki baklan namar ula kendu ya la de hadu kejinyap bat la nyu ya u kum unong kam sniu kat ba ula kit ekipop jong ki babun bat ula yasaj na ka benta kinong pap kakten jong utrai ni songu ya uble trong mây yang nghe là bên quay trai ba ba tôi sẽ ne yang me sha sempat panai jing suk yang trai ba ba tôi sẽ ne yang me sha iben bad mela shakin dait trai ba ba tôi sẽ ne yang me ba ding na jing kya ki pop chong trai ba ba tôi sẽ ne yang da ki jing mong ba din sempat chong mi trai ba ba tôi sẽ ne yang da ki jing mong ba jing jing snam jong mi trai ba ba tôi sẽ ne yang sha dung du sum la mi bat snam ba du